Shilak Shakiladu, Sanpo Hajar Tengkai Sikibawan Baar, Kan Lumpung Nilekai Football Keseng KSU Nongpo Circle Hamadan Dihar. Ban Penrung Kerteng, Punhau Number, Pra Iwe, Lai Iwe, Not Nyo, San Not Iwe Pra, Lane Pra Nyo, Kendai Sao, Not Sao, San San, Lai Sao. Da ka jing ngolem hadin ka jing ploding jong ka wei gelongyeng ha ka shnong kensir Riboy district kabdang ha mapo ka pathar khama civil subdivision kinong ilambat ki dikhot jong ka seng RBYF western zone menta ka singi relate ban no senyang sikte gelongyeng kabala du no ya baro ki jing don jing em na ka jing bam du jong ka ding ya ka yeng jong ki kane ka yeng kabala sha bam du kade ka yeng ka sem jong ba tiuso makri bat ka kong Christina so khwai kibala dan saungut ki khon kane ka jing ploding ga ying jongki kade ka belajar ha ka khan ru trek ukula longkot 8000 pohon reu ha ka por komba architect no phaisngi henry shudon pok ba om syam ladan kono kono ka jingja ka basong sui ya ki dikhot jong kane ka long yeng menta ka sngi na ka liang ki nong ilam bat ki dikhot ka seng RBYF ha ka te ka jing let ngolem kil ai de gitiar gitar ban pendon kam bat katok ane ki we pat ki jingerap chekane ka long yeng ya ka kenuhun ki dikhot ka seng RBYF Lailam dau ba lur shai ding do ubri finance secretary ka western zone ha ka jing dan lang jong kiwi ki dikhot ki bakan thop yo ba armor moblei ubri president ka war mau sau circle nang tau ba Lakshmi moblei ubri president ka sobar unit kan thup de ya ki nong elam na mouse ka unit bat tasku unit habai kran bat ki dikhot ka seng RBYF klapan pau ya ka jing sukhya halor kene ka jingja ka basungsi namar ki pajba ka shnong kimla bantem ya ka jingklang jogading tang daga borbreu lese lada jin baga sorkar kan perkhat ban buno daga cikal trekam ki pulit penlibding lane ka fire and emergency service kan irap shibun yek pajba kathan namar kumba kalong kasilam trekam jong ki pulit penlibding om syam pat ladan sikring kathan bat lada don kam hapan jingrap nadu na nongpo bat kene kawan ra ka jing syam jinge ladawan ki bakum gine ki kem Shushu ki dikhot jong seng kilabu da ka jing kerpat bat jing kentu ya ka sorkar bakan bu no da ka fire and emergency service hapo kane ka civil subdivision khnang bakan long ka jingirap yo pajba habawan ki bakum kine ki jingja di nagaleng jungi kum ka seng Raymond Sungba ni don hang ne manta kum ka jingai ka berit nagaleng jungi bang don ka bensim sokya bat ka bensim solem namanta kane ka longjing ka bamat ya kane ka jingja ka ba sungsi te ini de jing ai ibarit nagilang jungi te ni penpau ka jing sngau kya ka bujul namar ba kum kine ki jingja icha dia kha hai po kine ki dong bat than ki ni te ka we ka banta nagilang junga kan tu confirm ya ki nong snong baro ki jong kene ka dong ka than ni kamtam ha kine ki benai ki banwan kedai ibnai uba ka beneng ka terkhong ki syait bun ki riu syum kabu ki ba syait thang ya ki klau ki tap te nak leng jungi kum ka we nak seng terima sumba ka RBF ni maham tenge ya ki bakum kine ki riu syum kabu bat de lang ba kane ruse le se bunsin ka syaja ki jingdia ka basusi ba kilong ying ki badon sya ru klau ru tap ki syaja kum kine jingja ba kin plu no de lang ba ka jing thang ya ki klau ki tap bat ha ju ko por nak leng jungi ni kenturu ya ka sorkar mo ka office jong video ba kan yarap khamkloi ban penjo ya ka jing terkam namar ba ngikip ba ka sorkar ka don ka bha mo ka banta ka ba ka di ban ai na ba kum kine ki jing lanot ki ba kum ka jing plu yung nakaliang jongi ka RBF Western Zone gi singa bal pau kene kapor ba ni don kam dia ka fire service station hang ne ha kathain ke jongi kumba kalong nakapor sa kapor ngi jupun pau bagi don kam ya ka station hang ne di kumba kalong mantagi haban kontak sadu sya numpo adu bakin poi sane kaying haba kaing kala bulut dan makatangi banjur ka ne kapor ba ka sorkar ngi kerpat ba kin sungba ban pelam sekene ka thanjongi kadang bakalong kay jingada na kamanta jong upay lang ne